kan mi ka sur ka jam bakari baro ka wekin tip baginongo lecture boy sawa upra lecture west sawa upra lecture jentia sawa upra lecture east castles sawa upra what happening sor uspra un sawa ko kipai ba kani gade jingkerman ya ga chat man riu kiji o kini ki khon ki kiti kiji ken pe e yangi kum kita kiri rangba kibara raikut manwara pat saisin ya ga jingkala hagani gari ka be ya ga jing tementang ini perta e bo perta e dong ini perta jam ini peni ba ga jing kwa ji kalau na do ka men sim kam dei bangile arsap la dei bangi shwe mm na do ka men sim bangi kamau le mingi ga jingdwai ngin kamau le markliang haga jingdwai bo play un bats kamingi un ai ka ka pha ba koi bakia un ai ka men sim ka snowdet bat ru bangin kamau ye ka ei ka bangila kholar ri pa ba ngin ya rengkat bat phi ki pa ba banwan ra ka jingsnga banwan ra ka jingmentoy ka jingkermen e ki khon ki ti ye pateng ka paket ka bon india pertalang hagani ka por bat ni ki nongelam juga boys of the people party how pra Jing khang ying uyam puri ba I chong nga kori te briu templay manu pat ban ya lam ya pha nis dang ban long khun swen hala ka chong kari balay ngindam khosil hagi mender shisni long shurba arden yagi klau barben dei satang happy midam kaching kermen banchan kalawai jong kachak ben riu lau ken tan ken sa ken neki poli ya ustaz kasin syar bampong da uprang insan inong ya lambasu kiba shapin you play nang ni kisi kila nang ja nang do balai golok da perkhan pha haswa bangin long mra banchit kinong ya lam you play to da ken ma long shurba arden yaki klau barben dei satang happy midam kaching kermen banchan kalawai jong kachak ben riu lau ken tang ken sa ken neki poli upra dei kadang ban pe ya ustan kasin syar bampong da upra insan dan kam kinong ya lam bait la chan ben ri hashwa balin kan ngam shaka tway ba ka ba chli mi khot da chu snore wan shaka vpp ban long ka ching ya da la wei ki khun chong ni long shurba arden yaki klau barben dei satang happy midam ka
Cinkermen Ban ngan ka lawai Trong ka chai ben riu Lao kentang kensa Kenegi poli Upra dei kada Ban pe ya ustan Kasin syar bang